ban nang lah shuh shuh ban pynpoi ïa ki jingïarap sha kut ki longïing jong ki nongshong shnong bad ban ïoh ïa ki lad jingïarap kiba wan lyngba ka sorkar sha ki Anganwadi Center kaba ju don ha kylleng ki shnong, kaba long ruh khamtam ïa ki longkmie kiba armet bad ki khyllung rit kiba hapoh 6 snem ka rta ba kin ïoh ïa ki jingbam kiba tei ïa ka met ka phad naduh ka por kiba dang don hapoh kpoh jong ka kmie bad haduh ba kin dap 6 snem ka rta. Hynnin ka sngi, kata ha ka 30 tarik u bnai Jylliew 2022, la lah ban plie ïa kawei ka ïing Anganwadi Center ha ka shnong Lum Nongrim Dewlieh, ha kaba la wan ban plie ïa kane ka Anganwadi Center Lum Nongrim B da ki nongmihkhmat paidbah ka thaiñ kiba kynthup naduh u MLA u Bah Jason Sawkmie Mawlong bad i MDC i Kong Magdalene Sawkmie Mawlong, ha ka jingïasakhi lang jong ki riew rangbah na ka shnong kiba kynthup naduh u rangbah shnong u Bah Rogerios Kharkrang, u sekretari shnong u Bah S Sohkhlet, nangta u rangbah shnong barim u Bah Edi Kharbani, ki nongtrei Anganwadi Center, ki nongtrei ASHA bad katto katne ki paidbah shnong. Haba ai jingkren, ki nongmihkhmat ki la pynpaw ïa ka jingkmen ba ka shnong ka la lah ban sakhi ïa ki jingmyntoi kiba la wan poi hapoh ka shnong ka thaw, kaba long ka jingmyntoi ïa ki paidbah shnong bad ka jingwan urlong jong ki lad jingïarap na sorkar lyngba ka jingtrei shitom jong ki bor shnong ryngkat bad ki nongmihkhmat. Committee members, ngi la kwah pynplie kane la kham slem. Mar ki la pynsngew ki ong ba kat pat ïoh plie kane ka center, kita ki marbam mardi ki nang thep ha ki ïing briew shane shane ka long ba wit. Te namar ka jingslem ka long ba kane ka sngi nga kwah ban ïadon lang bad i CDPO. Te nga jingsngewthuh jong nga ka long ba na ka liang jong i ruh ba bun kam. Te nga ruh kham lah shu ban ap namar nga sngewthuh jingdawa jong ka shnong. Te ngi hap ïa shakhmat. Te don ba lei lei ban don i ruh. Te ka long ba ïoh ban wan plie kane ka center ba nga kwah ban kren khyndiat. Ka long ba kane ka center, kane ka center ba kyrpang ba. Balei ba kyrpang nga ong ïa phi. Kum i kren i kong Mak phi dei ban bat bha mynne i ong ba ïa ki longkmie kiba phun bad nangta ki khun barit kiba hapoh 6 snem. Phi namar ka longïing kaba khlaiñ, ne ka shnong kaba khlaiñ, ne ka society kaba im kaba ïaid shakhmat, ngi donkam kata ka nongrim ka foundation naduh na trai kaba skhem. Ka jingmut jong nga ka long ba ngi donkam ïa ki hep ki barit naduh kiba nang pun haduh ki nang heh ki dei ban ïoh ka jingbam kaba tei ïa ka met ka phad. Lada phi ïoh ka jingbam kaba tei ïa ka met ka phad naduh nang rit, haba kat ki nang heh, haba ki pule ne ki leit sha college kiba pher bapher ruh, ka jingmut jingpyrkhat ruh ka khlaiñ. Ka dei kata. Ka center kaba kyrpang bha na baroh ki center ka dei ka ICDS center. Phi ïoh ka jingbam nangne kaba tei ka met ka phad. Haba ki tei ka met ka phad, mut ka jingmut jingpyrkhat ruh ka khlaiñ. Haba ka khlaiñ ka jingmut jingpyrkhat mut ïa kano kano ka kam ba phi trei, ka seisoh, ka paw kam, phi i te ka jingbha. Namar ka society hi baroh kawei, ne ka shnong hi baroh kawei, ne kane ka imlang sahlang, ngi donkam kumno ki ong ha phareng ka healthy mind, ka healthy body. Namar ka koit ka khiah bad ka jingpyrkhat pyrdan kaba khlaiñ. Ngi donkam hok ïa kane ka center. Ngi donkam wan namar sha kane ka center ki ïoh ban pynai kata ka jingbam kaba tei ka met ka phad. Te nga ngeit ba kata ka jingkren mynne mo ka i ba pynsngew ïa ong ba hangne don tang iwei i staff. Ba ka la khia hi, donkam sa additional staff, asai kata ruh ngi hap ïa take up. It's a serious, ym long, ka long kham urgent ïa kata. Ba nga sngewthuh ka jingdemand jong ka shnong ka la long baroh man ha khmat. Ïa ka center kam shu sah tang kumne. Ngi ngeit naduh ki Anganwadi helper mo, kaba kane ka ïing ICDS kam dei ka center kaba shu sah. Kumto ngi kyrmen skhem ruh ba kane ka dei ka center kawei ban wanrah shisha ïa kata ka bha ka miat na bynta ki longkmie kiba dang kha dang pun, ïa ki khynnah rit kiba hapoh 6 snem. Ngi skhem ba kam dei shuh tang kata ka ïing saw shana kaba ju ong, ka rukom saw ïa ka bam ka dih, kumjuh ruh kaba ngi tip ka dei kumno pynsngewthuh kham bha ïa ka jingkordor jong ka jingkoit ka jingkhiah, ïa ka jingkordor jong ka jingleh khuid leh suba kaba ngi tip. Lada ngim don ka jingleh khuid, lada ngim don kata ka mynsiem lehse kumno ban ri ban sumar ban ïoh shisha kata ka met kaba koit ba khiah ka long lehnohei. Lada ngi don spah katno katno, khlem ka jingkoit ka jingkhiah ka myntoi, Ka jingtrei shitom ka jong ki Anganwadi helper worker mo, ki leh shitom shikatdei eh ban pynsngewthuh. Khamtam lei lei ïa kito ki longkmie kiba dang kha dang pun ban pynsngewthuh katno ka jingdonkam jong ka jingbam kiba bha mo, ban tei ïa kata ka met kaba koit ba khiah. Te ngi kyrmen skhem kum phi ki nongshong shnong, phi dei ki nongshong shnong kiba sngewthuh, ki nongshong shnong kiba don ka jingkitkhlieh, ka jingbahkhlieh, khamtam ki longkmie kiba don hangne ka por, phi dei ma phi ba tip kham bha ïa la ki khun ki kti. Bad kumjuh ruh ïa lade, khlem ka jingkoit ka jingkhiah ka myntoi, ka spah ka myntoi khlem ka jingkoit ka jingkhiah. Te ka daw ngi donkam hi ba ngin don kata ka met kaba koit kaba khiah lyngba ka jingdon kane ka ICDS center lane ka Anganwadi kaba ngi ong. Ngi kyrmen skhem ruh phin ïa snoh kti lang. Kumba la kren mynne ïa u rangbah, ngim dei ban ïa don kata ka jingïatan tyllai, ka jingïapeit bishni, peit pyrman ïano ïano. Ngi don hangne ban ïa snoh kti lang. Te kum kata ka nongmihkhmat kaba da dei kane ka shnong ka jong phi, da ka constituency kaba ïeit ka jong phi, ngi ju ai ka jingkyrkhu kyrdoh ïa phi ki nongshong shnong. Ngi don hangne ban ïatrei lang. Ngim don hangne ban ïa kdew kti lane peit poh ne ñiew beiñ ïano ïano. Ngi kyrmen skhem ba lyngba ka jingdon jong kane ka Anganwadi Center kan ai shisha ka jingshakri kaba pura, ka jingshakri kaba paka, namar ki longkmie kiba ïeit, namar ki khun kiba rit, ba ka shisha ngi dei ban hikai kein ïa ki. Kam dei tang ba ka dei tang center, ka jingkhuid ka jingsuba, ka jinghikai kaba bha ka sdang na la ïing. Baroh ki jinghikai. Lehse ynda la leit shabar kum ki khun, lada ngi nang ban hikai ki khun ïa ka khuid ka suba, kam eh. Namar ynda ki la poi ïa ki kyrdan lane ki jinglong khynnah, jinglong samla jong ki, ki sngewthuh. Namar ngi lait ïa kino kino ki jingsniew, ngi lait ïa kino kino ki jingma. Ngi ïohi shisha ïa kata ka jingpang kaba laiphew jait ha kine ki sngi, ngi ïohi mo, ka jingpang cancer ka la long ka jingpang ba ïong khlieh. Sngewtynnat shikatdei eh ba ïa kaei kaba la thmu naduh mynshuwa ka la urlong ban ïoh ïa kane ka ïing kaba ka dong hi baroh kawei ka thmu ban ïoh ïa kane ka jaka na bynta ka jong phi. Te ka shong pat ha phi ki nongshong shnong, lada phi nang ban pyndonkam ïa ka, ki longkmie, phin ïatrei lang, naduh ki nongsam shana, naduh ba trei hapoh ICDS, nangta ki longkmie, lada ki nang pyndonkam ïa kane ka jaka, ka dei kaba kongsan eh na bynta jong phi. Te ngim lah pat ki jingkhublei shikatdei eh ïa ka ICDS i kong in charge ba peit, namar ba wat ka jaka ruh ngi ai khublei i kong Sohkhlet ba la ai sngewbha ïa kane ka jaka. Wat kane ka ïing ruh ka dei na ka shnong jong ngi, ba ngi leit, namar kane ruh ka dei ka por jong nga. Te ngi leit ba slem bha, ba la heh la heh ba ong shisien la dep duh shuwa. Hadien ngi pynbiang ki kot ki sla namar ka jingïarap jong i kong ICDS ngi sa ïoh biang ïa kane ka ïing. Kumba kane ka long. Nga khmih lynti ba nangne shakhmat kaei kaba la long, dang pyntnat shuh shuh ïa kaei kaba kane ka sorkar ka la ai ïa phi. Pyndonkam hok ïa kane ka jaka kaba ki la mang na bynta jong phi. Te nai shu mih tang ka jingkhñium, bym ïoh shana, bym ïoh wei, ba kim lah pynbiang. Te kane ka dei da ka bynta ka jong phi ba phin ïa don lang ryngkat ban phin ïa trei lang. Ryngkat ryngkat, ym dei tang ban ïa khñium, ym dei tang ban ïa bishni, ym dei tang ban ïa kdew. Hynrei ban ïa phylliew jingmut kaei ka jingduna, namar baroh ki briew ngi duna. Bad haba kongsan tang ngi ïoh ïa kane ruh, khlem da don ruh ki nongmihkhmat ba long ne na pat. Mo, namar ba da ngi leh sa katno katno ruh, lada ngi trei sa katno katno ruh, lada ki ban hajrong hi, kim ibit ban ai ki pynduh ki lah. Nga khmih bad nga ai khublei shikatdei ïa u nongmihkhmat ruh MLA, ba i don mynsiem. Ha? Mynshuwa te ïa nga ti dom. La long tang mo. Tang ban rei. Khlem peit ïa ki jingdom jong nga, namar balei ki nongthep vote jong phi ruh ki don lem ïa ki shnong. Te la ai lang. Te dei ta ka daw ba ngi donkam ïa ki nongmihkhmat kiba long synjur kum kine, ki bym buh thong, ki bym buh dong ïano ïano, hynrei ki don ka mynsiem ban peit na bynta ka ri bad ka jaitbynriew, ban peit ïa ki nongshong shnong ba kin ïoh ïa ka jingmyntoi. Kwah, namar ngi hap ban tip ba mynta ka sorkar ka wad ruh ba bun hi poh Meghalaya ngi lap ba ki armet hi mynta ki dei kiba bun hi ki dang duna snam. Ki duna snam bad kiba bun hi ki kwah ban pynduna ïa ka jingïap jong ki armet ha ka por ba ki kha ki khyllung kein. Ki kwah ban sdang naduh ba ki sdang armet bad haduh ba i khyllung in dap 2 snem. Kumta ngi kyrpad ïa phi kum ka shnong ba ki longkmie kiba sdang ban armet ban wan, ban ym sngewlehraiñ, hynrei ba phin wan shakhmat ban register ha i Anganwadi. Fencing khyndiat ïa kane ka jaka kham long Katba mo don jingker ki khyllung khynnah ba ka bym san eh ba dei ka surok khyndiat na tei pynrung namar ka kali ka jingbam kan hap ïa ban ïeng tang te lada kam biang ka surok. Te ka shem jingeh ïa ki arngut ki Anganwadi bad ki helper kane ka jingbam shi kali mo ka dei ba eh. Te mo man ka por ïa hap ban khot ki khynnah samla na dong. Ka don ka por jingkhyllung ki khynnah samla dong ki don ki samla ki bun ki jong ki kam mo jinglehkai ki beh la jong ki pule ki. Ka don ka por jingkhyllung.